Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kuble yipi baro ginilong gi khubor bam takasni. Ringkat gajing trelang bat ka State Project Office Samagra Shiksha bat ka Station Head Jangkaret FM South Asia FM Ltd la pelong ya ka roadshow awareness campaign hayo mau kerwan. Ka jingtmu bakong san jungani ka campaign ka longban ai jing krishani ki khynnah ki baklamlet skul ki bahapdeng ka arta khatsan hadu khat khandai snem ka arta khnang ban ailat yaki ban pendrung kerteng ha ka National Institute of Open Schooling NIOS Open Schooling System bakinla ban pendep yaki jingpuli jongki hadu class 12. Kibala ai jing penshai ki long ikong C1 khar State Out of School Children Coordinator State Education Mission Authority jong ka Meghalaya but iba DG nong seat Principal Kama Haram Government High Secondary School ilapna balapli ya ka NIOS Center hagani ka school ka ban pinmentoy ya gitu ki khynnah ki ba pep school shtengpor. La ruban kado ba ka State Education Mission Authority ka Meghalaya ringkat ka Red FM kilapelong ya ki ba kum kine ki roadshow awareness campaigns ban pinsngu thu pat ba halor ki scheme ba pher na ka benta ka bha ka miat jong ki khynnah bat ki samla ha ki district bat ha ka ju kapor ka dei ka jinya tray bat yasno okti lang na ka benta ban kentiu ya ka puli puthi bat ban penduna ya ka jing pep school shiteng por jong ki khynnah nani ki khor ki jong pi ba pep school lada dan menu ki bon le survey shi yeng jong pi namar gini ki bon le survey ki wan men si teng teng ki lawan na po office SSA lawan shi ki yeng jong pi ti le si amdan brio yeng jong pi ki lawan amdan brio ti lada dan ginu khna ki ba pep school dan myo sho kita ki information tikini ki batrai ha SSA ro pinumla sho banwan yang sa sien arsian sheki yeng jong pi te bon sien ngi do ya kita ki information ki badai myo sho kita ki correct data kita ki jinglom jingtep ki babyang ban ai jingtep kano ki kat nomor ki bakum kita ki khynnah ki dan kani ki district jong pi tela dadan kum kita lada hakapor ki le survey phimla ban wan phimla ban lab ki te phila ban wan ban ai kerteng ye ki khon jong pi shapo district mission office district mission coordinator office and block mission coordinator office hakaba ki laban le online entry on buka study center lane ka jaka pule na umta ki drop out aga kerta ke bakhan riu hadu khat khandai snem ka pamot na do ki class class 10 bar class 12 te na kata ka dau pada don kino ki bakwa ajing shai ki la ban kendu ya i kongkar melia ka kontak number barinde mai ban le katum ka MOU ka memorandum of understanding ka ong ba ban enroll pila ban enroll online te andre hadu mentang impadio kita ki instruction na ki jing sa ki basyai ki babyang te ngin empat la ban ong nrei pada kadon ka jing suar tatin pila ban one kedu yangi